India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasmi. Khajna kala Kynthoh persha eka US halor ka jingtyrwa jong President Donald Trump baka NATO kan bu khajna sanpho lane 6% hi Khajna. Halor ka jingthiet jongka ya ka umpnyang jongka Russia. Habapan kan mau biang baka Beijing ka trang ban kentiu ya ka jing Ukraine yasuk na ka benta ban penbet ya ka jing e ki badon ha ki jaka bajur bha. Menteri kambari jongka China Wang Yi ula ong baki thma kimla ban penbet ya ka jing e bat penpau baki jing penjari kendon kin penjenjar tang yaki. Ula penpau ya ka ni ha ka jing yalang bat kinong thok khubor ha jobs jana ka sngi sajan. Hadin ba ulaya kendu ya Deputy PM jongka Slovenia bat ka Menteri kambari bat ka European Affair ka Tanja Fajon ong ka China daily. Ka China kam ju ya shimbenta netmu ya kitma bat ka ka ba ka China ka le ka long ban penslor ka jing ya kren ya sok bat pen tiu ya ka jing pen bet ya ka jing e ha ka san berthai ling ba ka jing ya kren. Lo ong Wang Yi ula airu ya ka jing khot ban kentiu ya ka jing long ba bunjat ban pen klan ya ki rukom trekam ba bunjat bat bania dalang ya ka jing temu bat ki nongrem jong ka UN Charter. Ula penpau bahakini ki por bamenta ka jinglong jingman jong ka perthai ka pau da ka jing klumar ka baya solang bat ka jing yakan ak ki baya peteng. Ka China bat ka European ki dei banlong ki paralok banya ka baya le persha. Bat ki dei banya trailang banya ka baya le persha iwe pan. Ka jingjet ka badai hapreng ki jingkala ki ba krauta maka spa snem ka pen iya ka jingkit klia ka babaro aliang mamla ki dei ban pendap ki history bat ki pajba. Loong Wang Yi kumbala yatu da ka global time. Kani ka jing pidaw jong u ka bala buri ka long tang hadin baka President jong ka US Donald Trump ha ka sngi sajan ula terwa baka NATO kan bu khajna ka ba 4% hadu 6%